jingi o ka jat bru ka jingi ka dan hapreng shibon ki jingpang ko ki patba ki samla ki ngam ba ki ngop ha ki jinglien ki basniu u drugs ula sinshare ka jimot ka jing perkhat jongi kon samla ka jingi ka jing lingkar ka jing pra ka jing tor ka jing sator jingi longing ke longsem ka jing kerdo kam ka jing kru jam nang ta kata ka jing no shiliang jong ka sinshar ka khadar ka voice of the people party kam kwa baya ka spa ka bau blay ula kirpu bagan letang ha ka longing hagan ka ri kasib e jojini ka kwa baya ka spa ka bau blay ula kirpu dai bani bentalang deginong shong shnong jong kari mdai kumbagalong mantangi tip don ki longing ki bala ban thit le si yakane ka sning proper brokaway nrai don patru shibun ki longing ki bamdon pisa watang bagin thit shilling khot ikndo jaka bagin shnaying shnasem nyem kwa ya bakum kata ka jinyaper hak preng ka jat nriu ko jing nyem kwa ban penslur baga spa kan sho lenong tangi ki katu kat ni bat ki wei pat kin shooter khong em u play u la kerku ya ka ri ka jing bangin long kum bangin long menta ki priu ki wan na sapar jongani ka ri India lakalong na America lakalong na Japan lakalong na Singapore lakalong na Israel barbe ki wan ki pet ya bit ya ka ni ka ri ka jing ki pet lingo ki pet benut bat balai ki lingo pat namar ki iyangi ki try muluk ki try jaka bangiduk kyong la dingin jin dalayo mangikum ya kan ni ri anum dan ri perthai para bantam ini kari Israel kan ni ri ka barit kindiat ya kan ni Jylla Meghalaya kari Israel kan ni ri ka badap du siap prapona ka sispa kan ni ri siap re ki dan shibon ba ki jat jingthong ki ba ri Israel ka penmi kadahi kairu ki wei pat ki ri jaka perthai kumno bikin rap kari Israel ka don harut jong ka duriau ngitip ka duriau ka di ka umro ka baktang kamdai ka bam ka di henry kinong sinshar juga Israel namar ka jing kit kli ka jungki ka jing shimkia ka jungki yala ka jong ka kamram kum kinong sinshar kila penkala ya kata ka duriau ka balong ka umro ka baktang ka bamdai ka bam ka di sya ka di ngihang ni shibun ki wa ki basmor clear shibun ki telongom tang hadin san for arsnem kita ki bam ki di ki kila kalalong ki umbi hamala ki snong kita ki don ki warit ki babon ki snong ki jongi watang hapo maula yorong hapo ri dan kena mengi kidang don ki ki bakho nri menta kila kalalong ki nala ko ki pai babi kini ki ri ki lingo abaki i ki ong la dengin jin dala yo mengi kom ya kani kari anum dan menu bala ban tamping ke Singapore kadi ke barit ha ke tentang rispa saupo square kilometer hendai nomor ke doni kita ki nong sinshar ki nong alam ki badan ki jingkit kli ki baka perkhat ke jongki ke jingmut ke perkhat ke jki kadi bi kumnu ban kin tiu ya kari kumnu ban thau kam thau jam ki kon samla kumnu ban pek ki briu ki im la kalong haganu no ka kam ki trei o tang lai phu sam snem kila pen kala dur ya kari Singapore hadin bakilayo ya ka jinglat lut tanglai pusan snem nakata ka third class syaka first class word balingim la ala dengin jin layo ya ki nong elam ki badan ni ka jingkli namar kan ngimi syakmat namar ngitip baka por kadang don yang menta bangin wanra ya kata ka jingkla ban penlang ya ka Jylla Meghalaya ka Jylla ka barus patam hari India ban penlang bagi nong shong snong gaji kin yo ya ka kamai ka kaji kumno ban kentiu ya ka rap karyang kumno ban kentiu ya ka kamri jingri kumno ban kentiu ya ka ni ka kam jingok kai perthai nang ta kumno ban pek beki briu kinyo hi kam ki jam nrai kombagalong menta ka eka ja ya ka ri ji ka sarkar kamla ban thau kam thau jam igi kon samla ka sarkar kini economic mat ji kila kini no wadi ki kam contract ki kam supply ki bangi jutrai mentala trai contract trai supply hidu MLA minister lani ki briu benar senda jongki ki babon ki riu pat ba menta kimyo lemda pidei kita ki nongbut ki ba senda lani ki bala syak sam khmut ban om ki kat saba ki penpai pin hab ban lek lada pi ong pidei ubriu ba ya lai lut penom yo kam yo jam hagini ki singi ki ba menta kata kalong ke Jingshisha ko ki pat ba petse ayu ki lele iki nong rap hato ki laju shimkhia ban kentiu yo nong rap kat badang jingai collection den lawan collection wo bi pen bi nong rap
Men nilai sam skim rap show election I skim rap siu beriu bamdon ke Peru. Kadai tang jing penbit election. Kisamlah kat badang jengai ke election kilik training ke Kamri jingri ngeladap training kiok ke certificate dari wat skim ban sna sem yo dari wat skim ban thit kon sniang yo dari wat skim ban thit kon siar yo mengani pat lajan election sam sniang pai bamri sniang ru. Wanra saka sniang tap ke banabar ke bapang yap lut man saka sniang la jong assembly. Hap keli jingkeli samangi hepo assembly ya ka jingyap jigi sniang. Namar kata ka jingne. Tang ban dep jong kini kinong sensyadri tang ban pen kami balajan collection ko ki pat ba namar kata ngengit bagi pat ba lingba ka jingai pensyai ka jingi kilas tang ban smutu.